ba ki dei ki bor lok, ba ki dei ki bor lok, ba ki dei ki thied jabieng, ba ki dei ki klong snam, ba ki dei ruh kita ki nongrim kiban pynskhem ïa ka lawei jong ki longdien ki pateng. Lada ngi phai ïa ka ri ka jong ngi, sngewsih ban ong, ban pynkynmaw na ka por 35 snem, 40 snem, 45 snem, ïa leit phai noh na ka pyrthei. Balei ïoh na kaei ka daw? Lada ngi kylli, lada ngi peit, ka daw ka dei namar u bilor, ka daw namar dei ki drugs, ka daw namar dei kynja, bad kumta ter ter. Ngim kwah ban ïap kloi namar ka daw jong kita. Ngim kwah ruh ban im slem 100, 10, lane 20 snem, lada ngim lah ban ei ei na ka bynta la ka jong ka jaitbynriew. Hynrei ngi da sngew sarong ba lada ngi ïap hapoh madan thma, hapoh ka jingïaleh, ban pynlait im kum ka lynta ïa ka lawei jong ki longdien kiba sa kha sha kane ka sla pyrthei. Namar la pynkynmaw ba ma ngi ka mynta, hooid, kane ka pateng mynta ka dei jong ka pateng kaba la leit noh. Hynrei ma ngi pat ka pateng mynta ngim dei jong ka pateng kaba la leit noh. Ki don ba ong ba ki dang pyrshah, ki ong tu ka por ba u Bah Adelbert Nongrum u ïam bai. Kane ka ong ïa phi tang ne kawei, nga ïam namar ba ngim don por wat tang ban ïam lypa na kata ka lawei jong ki longdien. Ngi shu bun kam, ngi shu hun tang ïa kata ka development, ka roi ka par. 51 tylli ki snem ko paidbah, ngi la shu hun sah tang kata ka roi ka par. Sngewsih ban ong ba ka roi ka par ka pynkynmaw ïa ngi pat mynta. Ynda ngi la ïaid 51 tylli ki snem, hato paidbah ka dei ne kam dei? Uba dang roi, u dang roi.